Ka Southwest Khas Hills District Sports Association, but ka Mawphor Arm Wrestling Association, kila ai khubleh but jingïaroh kerpang ya ki nongjop arm wrestling jang ka district, ki balawan ra na but buram ya ka Southwest Khas Hills District, but ya ka jilla Meghalaya ha ka jingïaroh jang ka 4th Pafi National Arm Wrestling Championship arja open riew ka balalong ha Gujarat. Hagani ka jingïaroh uba jimisan marwen ulapan pawi ka jingïaroh ka batibit bhada ka bakhur artli ki takmakser ha ka kerdan youth category below 65 kg kata ha ka jingïaroh da kakti kaman batru da kakti kadiang katba uba samwel nongsit ulayo khur ya ka takamaranong ha ka kerdan junior category below 55 kg ha ka jingïaroh da kakti kadiang ka kong banri hun lingdo pat kalayo ra ya ka takamarupa ha ka jingïaroh da kakti kaman ha ka ka kerdan. Ka Southwest Khas Hills District Sports Association but ka Mawphor Arm Wrestling Association kilapan pawi ka jing so sarong halor ka jing IT lut ka jing logrenti ka jing yaisha but ka jing treshitom jang kini ki nongjop ki balapan long ya ki ban poi sha ka ni ka kerdan jang ka jing job hakari ki jing yo jing yarap jang ki amtang ba kilawan ra nam bat buram ya ka district henry ki longru ka jing yarap ban aimen sim ki samla ki brang wan sha khamat hakaliang ka jing kai haka kerwo ki artli ki seng kila ai jingïaroh ya kini ki nongjop ki balami khamat ek district ba de ka jilla da ka buram bat ka jingïaroh ka be tnad kila ongru ba kini ki jingyo jingjop ki pin ishai ya ka jingkhlan bat ka jingkyu shemphang jang ka jingïaroh am wrestling ha Southwest Khas Hills District bat ki pin scamru ya ka jingdon kam ban beteng ban kershan ya ka kam jingïaroh ya khun kiti ka Southwest Khas Hills District Sport Association but ka Mawphor Arm Wrestling Association kila pha ye ki jing ai khubleh kit pocket riang shakini ki nongjop but kerman scam ba kendang beteng ban kentiu shemphang but ban yo khur shu ye ki jing job ki ba kham khrau ha ki snem man wan